welcome you to Kidzo Praise. Hallelujah! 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 Show them what to get the power. Hey! Sisa mentakas ngidan giknak ba strong sudah, ngidan giknak ba berselek sudah tu Jisu takadaw ngidan kabor banruang ngidan kabor banyalap ngidan kabor bansyat nama bau Jisu ai kabor hangi. Amen. Jadi ba strong am giknak bro. Oh yam. Jadi ma pi ba klan soitan ni pi na. Klan mengi soitan am pedi kabor jong pi peni ksa jong pi bro giknak. Let's go. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show them a victory. Hey. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Singing hoorah. Hoorah. Ayo. Hallelujah, glory to thee. Come on, once again. Hoorah, hoorah. Ayo. Hallelujah, glory to thee. Once more, show the power. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Come on. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Sing it. Hoorah. Hoorah. Hey, ayo. Hey. Hallelujah. Glory to thee. Let's go and sing it. Hoorah. Hoorah. Ayo. Hey. Hallelujah. Glory to thee. Come on, let's kick him. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Hey. Kicking with your feet. Hey, Satan on my knees. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Hey, kicking with your feet. Hey, Satan on my knees. Once more. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Hey, kicking with your feet. Satan on my knees. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Hiya, kicking with your feet. Hiya, Satan on my knees. Let's go. Hoorah. Hey, oh. Hallelujah. Glory to thee. Glory to Jesus. Come on. Hoorah. Hey, oh. Hallelujah. Glory to thee. Once more. Show them what you got the power. Show them all to. Show them all to. Come on. Show it victory. Once more. Show them what you got the power. Show them all to. Come on. Show them all to. Come on. Show it victory. 1, 2, 3, sing. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Come on, let's give Jesus glory. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to. Come on, let's kick Satan. Hey. Show them what you got the power. Kicking with my feet. Hiya. Kicking with my feet. Satan on my knees. Come on. Show them what you got the power. Kicking with my feet. Kicking with my feet. Satan on my knees, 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 knees. 1, 2. Let's go. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Come on, let's go and sing. Hoorah. Hoorah. Ayo. Ayo. Hallelujah. Glory to. 1, 2, 3. Let's go and sing it. Hoorah. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Come on, let's sing. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Repeat after me. Satan on my knees. Okay, me. Come on. Satan on my knees. Sabi. Come on. Satan on my knees. Let's go. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Left, right, left. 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 Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Satan on my knees. Come on. Louder.
Hallelujah, glory to thee. Come on, louder, say, hoorah, Hoorah! and hey yo, Hey yo! hallelujah, glory to thee. Show them what you got, the power, kicking with your feet, kicking with your feet, staying on my. Hey, show them what you got, the power, kicking with your feet, kicking with your feet, sitting on my knees, hoorah, and hey yo, hallelujah, glory to thee, louder, louder, hoorah, and hey yo, hallelujah, glory to, 1, 2, 1, 2, 3, hoorah, and hey yo, hallelujah, glory to, can I get a rise on, get up, no? Glory to hoorah, hey yo, hallelujah, glory to thee. Satan, mềm lại vậy ngà? Ông nghe say, soi tán, mềm lại vậy ngà? Không nữa, soi tán, mềm lại vậy ngà? Màyเป็นช่วยยังไงไรเมมล่ายังอ่ะJisu โยยังอ่ะงั้น shakri ยะงั้นกันเตียวยะองเล่Jisu งาอีดยะเมงาอีดยะเมงาอีดยะเมองเงกันองJisu งาอีดยะเมงาอีดยะเมin your man and on your straight down hoorah mem la yanga ayo hak jat jonga me don kum no nong hoorah mem la yanga hak jat jonga soitan me don kum no nong hoorah mem la yanga hak jat jonga Me done get on jump. Show them what you got, the power. Show them all to. Show it, Victor. Come no. Show them what you got, the power. Show them all to. Come no. Show them all to. Come no. Show it, victory. Singing, hoorah. And hey yo. Hallelujah. Glory to. Yeah, singing hoorah, and hey yo, hallelujah, glory to 1, 2, 1, 2, 3, hoorah, and hey yo, hallelujah, glory to thee. So you don't know, show them what you got, the power, kicking with your feet, kicking with your feet, hiya, sitting on my knees, hey. Show them what you got, the power, kicking with my feet, hiya, kicking with my feet, sitting on my knees, come on, say it, show them what you got, the power, kicking with your feet, kicking with your feet, Satan on my knees, let's go Satan, on my knees, left, right, we crush his head, Satan, on my knees like a battle we fought ahead, Satan, on my knees, you cannot do anything to me, Satan, on my knees, come on, let's sing together, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, we crush devil's head, we sing it, left, right, Stoy tan me la glad bay. Singing hoorah, Hoorah! and ayo. Ayo! Singing hoorah, Hoorah! sing ayo. Ayo! Let's kick him out, hey-ya. Let's kick him out, Hiya! let's kick him out, Hiya! let's kick him out. Hiya! Singing hoorah, singing hey-yo. Singing hoorah, singing ayo. Singing hoorah, sing ayo, hallelujah, glory to thee, hoorah, sing ayo,
Hallelujah. Glory to Oh, let's go. Hoorah. Hoorah. Sing ayo. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Wow, very good, very good. Sing it. Hoorah. Sing ayo. Hallelujah. Glory to thee. Come on. Glory to thee. Hallelujah. That's right. Kita nam nyirwan ng jirwan mendayam ni aga buram yunu fitem. Ni aga buram yunu fitem. Ni aga buram Jisu. Na madam syaitan malakas singi pensoyangi. Malakas singi wan ban banele yangi. Malakas singi wan ban tat yangi dem dai na. Hacaka bangin aila syaitan ngi lem nam tu menda ngi irwa ngi lem no. Ngi lem nam tu. Ye nata. Tak kenal. Ubelai ka boringi em begini le you em. Tak kenal ai ka boringi begini le kejat dong ngina you. Kumno. Kipa. Kumno. Kumno. Kumno su. Tak kenal em. Ten su beli ko ong em. Syaitan udah napok jong no. Syaitan ai. Udah napok jong ngi ma. Teng yung syaitan dan po jungi da kadang ngisa elama ngisa pensoy handai ken mau syaitan udah napok kejat jungi da kadang kick you amen kick the devils out hey kick the devils out we will kick the devils out oh Lord kick the devils out we sing hey ya hey ya hey ya left, right, left, we sing it left, right, left. Like an army, we sing left, right, left, right. Jesus says the winner man, the winner man, the winner man. Jesus says the winner man all the time. Jesus says the winner man, the winner man, the winner man. No, Jesus says the winner man, the winner man. Oh, 1, 2, 3, let's go. Winner man, winner man, winner man, winner man all the time. Winner man. Winner man all the time. Satan is the loser man, oh the loser man. Satan is the loser man, he is losing all. 1, 2, 3, let's go. Loser man all the time. Loser man all the time. Let's go once again. Loser man. All the time I am on the winning side. I am on the winning side, oh, once more let's go sing again. I am on the winning side, I am on the winning side, oh, 1, 2, 3, let's go. Winning side all the time. Let's go. Winning side all the time. Sing it up, we say. Jesus, up, we say. We say, up, we say. Come on, up, we say. Jesus, louder, up, we say. Louder, up, we say. And we say, down, we say. We say, down, we say. Louder, down, we say. We say, down, we say. 1, 2, 3, we say. Winner man, winner man. Jesus is the winner man. We say, winner man. Winner man all the time. I am on the winning side. Well, louder. The winner I am on.
Hey, the wind inside, oh, come on, let's go and sing together. Wind inside, wind inside, wind inside, wind inside. The time, wind inside, wind inside, wind inside, wind inside. 1, 2, jump and say, we say, wind inside, wind inside, wind inside, wind inside all the time. Wind inside, wind inside, wind inside, wind inside all the time. Show them what you got, the power. Show them all to. Show them all to. Show it victory. Show them what you got, the power. Show them all to. Show them all to. Show it victory. We're singing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to thee. Louder, louder, sing it hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to. 1, 2, 1, 2, 3, hurrah, hey, ayo, hallelujah, glory to. Louder, kids, let's sing louder. We sing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to thee. Come on, show them what you got, the power. Kicking with my feet, kicking with my feet, sitting on my knees. Hey, show them what you got, the power. Kicking with my feet, kicking with my feet, sitting on my knees, singing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to my Jesus, to thee, singing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to. 1, 2, 1, 2, 3, hurrah, sing ayo, hallelujah, glory to thee. Once more, once more. Show them what you got, the power. Kicking with my feet, kicking with my feet, sitting on my knees. Show them what you got, the power. Kicking with my feet, louder, say it. Hey-ya! Sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my knees. Come on. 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 Louder, faster, singing together. Sitting on my knees. Come on. Sitting on my knees. Yeah. Sitting on my knees. He is on my knees. Sing it. Sitting on my knees. Come on. Yes, he is. Yeah, we're singing hurrah, sing ayo, hallelujah, glory to my Jesus. Give him glory, sing hurrah, sing ayo, hallelujah, glory to thee. Hallelujah, you know it's right. You know it's right. Amen. Pili kina ke bala pasle jung Jisu. Amen. Kalau soitan mon monong. Yeah, very good. Yeah, ngan lebet ngate. Ngat di ong nom no ngabil lebet. Let's go and sing together. Sitting on my knees, sitting on my knees, hey, sitting on my knees, hey, you are on the my knees, hey, sitting on my knees, sitting on my knees. Louder, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Let's go, faster, singing together, singing, sitting on my knees. Sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my knees, hey, sitting on my knees, sitting on my knees, hey, sitting on my knees, under my knee, under my knee, under my knee, you are under my, sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my, singing hurrah, sing ayo. Hallelujah, glory to. Sing it, hurrah, hurrah. Sing ayo, ayo. Hallelujah, glory to thee. Come on, let's sing it, hurrah, hurrah.
And hey yo, sing hurrah, sing hey yo, louder, hurrah, hey yo, hurrah, hey yo, hurrah, hey yo, hurrah, hey yo, hurrah, and hey yo, hallelujah, glory to thee. Kom nu bro, hoi. Glory to thee. Children. Hey. Hey, come on. One more. Hurrah. And ayo. Hallelujah. Glory to thee. One more. Sing it. Hurrah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Ginagajing na pibajam so trial. Singapore. Hallelujah. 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 You sing. Hey yo. Hiya. Amen. Hallelujah. Setelah dia mendakas ni, kata ni long di tongfu, di jong Jisu, bagi lek bersya, yau soitan, pang pang pang. Dia yang dong Jisu, kata soitan mu wan lek yang ni lek ni lak kalam ngi u. Ni om no. Mu yang. Mu yang. Ni ba ko badi kungfu kan? Kom no. Entah. Oh, very good. Saya sian dengan guys. Kita tengok apa si Jisu. Pengen dua dengan apa mentang dengan Jisu. Nyangu ya meh. Nilong kisipai jom meh. Nilong kipasatar jom meh. Nilong kibakalan. Nyangu ya meh. Peslek lagi. Begin ruai. Begin yerok. Ngin mani. Ngin sengap ketien jom meh. Ngin pelaru ya meh. Kum kibarapan selek jom meh. Kum ki kungfu jom meh. Ngin ruai, ngin yerok, ngin nyelek yu sultan. Ngin long kinong job. Naman ngide ki berjob. Keteng Jisu ngi duai. Amen. Amen. Hallelujah. Okay. Hurrah! Story time. Ipdiang semua bahai pi baru sa sen pat syaka Kidzo praise bang ya lumlang bagi nigi kena Kidzo ban yo sngoy tingga jong ublay ka ban long ka jinghikai na ka banta jongi nam ta jong pi gi bas ngap bagi swash ko ka tingga jong ublay na bak tingga jong utrai ka wei pui ga jing top baro ka long bala prasad musim do ublay bat ka long ka jinghikai ngi ka long ka jing mento ngi bat ka pen bedru ka jing em ka jongi bat ka jing melian ka jongi ka ban ya lam syaka hot ka mau blay ula khot ngi amen amen ni ai ngo yo try sa sen pat ni yo ngok tinga jong blay ka ban long ka jing hikai nam ta jongi iwei pi iwei bat ha ga ni ga sngi akwa ban share lang bat pi ban sam tinga jong blay chapang wei pat u sim pila puli ne la pila jio sngo bahaka Bible am hi barok away la keren be chapang ki ai ki sim dan bun bahaki sim ba utrai ula sung bansan shar hakitaki himaki jongki but tayo tu enga ki sim ki dei ki breu ki badai ban shakri ye ki breu ne ban ong ba ki breu kin shakri ye ki Kisim di ban lem no. Haka jing si sha kisim ki lem no. Ki shakri ki di ban shakri ki breu nam ta ka jing bha jong ki. Hoi nem. Hoi nem. Kanungol pi ong hoi. Good. But ka Bible ka Yesu ingi ba usim kisim dei manu? Manu? Jisu. Amen. Manu ba sim kisim? Jisu am de martangi ong usim kisim try ki try bahaka ni ka perthai am shi bun kisim henry halor ki di kisim baro manu pat badai wei usim de u Jisu am tang u Jisu but u Jisu haba wan haka ni ka perthai u ongi ki breu pide ban shakri nga ne uli ban shakri mu ni ki breu
Good. Ulit ban shakri ma u ya ki breu. U shakri kum no. Uang sai ki gejat jonga. Uang syat bam nam ta jonga. Uang kelep ki jan jonga. Ha? Uang ta kelep dukan nam ta jonga. Uklam ong am kita ki ke barwa. Ne uang nyat juti jonga. Penban de mau bala pensat ya ki kejat ya no. Laki senran jong u. Yes. Bat uji su shakri ru iki breu am kum no. Uliam no iki bamarla. Open pet. Good. Ya ki badko. Open yan. Very good. What you ubayab ru? Open em. Mot kidai kini. Mot ubaba uwan em. Uwan man le bha. Iki breu no uwan man le sniu ne. Ban le bha. Kam ta me uji su ong. Ngangalong ka. Lenti. Nang ta? Ngalong ru ka? Jing shisha? Bat kay? Bat ka? Jing im de. Very good. Uji su ong uday way? Ngalong ka? Ong lang bat nga ngalong ka? Lenti? Ngalong ka? Jing shisha? Bat ngalong? Ka jing im de. Kau mut habau news im am? Uwan siya kaniga partay? Uwan banlong ka lenti nam ta jungi? Ban le siya? Lai lem kra? Lai siya polis bazar? Lai siya jayaw? Lai siya? Habau Jisu ang ngalong ka lenti siya no? Siya? Beneng. Very good. Baru Jisu ang ru ngalong ka? Jing shisha. Kamut hau Jisu don kay? Don ka? Jing shisha. Ya kay ka bau Jisu la ong? Hau tu pendam nung pendam ne? Kabla thoa ka Bible ka de ka ba shu thok ne? Ba di shisha ne? Good. Baru Jisu ong ru. Ladangi pedang yu try am. Ngiyo ka jingem ngiyo jingyap ne. Ngiyo kay? Ngiyo ya ka? Jing em. Very good. Mga ko aban ito ipila dan way usim. Haka Bible, haka Testament ka barim. But uniru am ula day way usim bala hiar pateng nakijat Juda. Nakijat ayu? Nakijat Juda. But uji suru uday bahiar pateng nakajat ayu? Nakajat ayu? Very smart. Uji su uday bahiar nakajat ayu? Nakajat Juda. Mo. But uni ways uba kerteng u Jehoshaphat. Kerteng ayu? Jehoshaphat. Pitep. What are you Jehoshaphat? Dong Jeho. What are you Jeho? Jeho kawan ayu? Jehovah. Ang ayu? Jehovah. Jehovah what are you? Dahil na makatamo ng isiyong u Jehovah Rapha. Ublay jing penkya. Jehovah? Jaira. Good. Blay u? Nong pendap. Good. Daw niyo ang Jehovah kabumod u? Blay. But uniw si ru, way no si Juda, ba kerteng u Jehoshaphat, uniw si Jehoshaphat, ka jingmot, jong ka kerteng Jehoshaphat, ang langbat nga, ublay uba bishar. Jehoshaphat mo dayo? Jehoshaphat kabamod ublay uba bishar lani ublay ubansa bishar. But ken mau kakamram jong unong bishar. Unong bishar kanung tips pang unong bishar. Mano ba di unong bishar? Very good. Mano? Judge. Hapo court. Laju kitu ki courtroom kisi laju puli judan be uway u judge. Ani utanong bishar nang takin don ru ki ay Kibanya sat an pat chikot ayu ki very good ki lawyers kindan ki lawyers but kindan pat manu pyong criminals ki dai ki ay ki bro ki babahane ki bala le kam sneu ne ngimte de ka kam jong no ban ong de babahane le ba sneu ne kam jong no kam jong ki breu ne jong utu lawyer ne jong u judge ne They jong u judge. Undang ya saj an to lawyer te un shu pen imo ong pe ulale kom ta ulale am ta. Handai undan so way padong mo khamle kom ta khamle om ta kham shim la don hang ta. Handai indal ay ngap ha na baro arliang.
Manu ban bishar ban? Judge. Kan mau ba? Kakting ka jong blay ru ko ang ingi, umday manu ban bishar. Handay tang manu ba don hak ban bishar ingi? Day tang judge. Jehoshaphat madayo? Blay uba bishar. Lani ublay unong bishar. Te kung manu ba day unong bishar? Day tang judge. Manu ba day judge? Blay. Amen? Day tang blay. Day na markata wa jumlien ban ong ni pi jing ja ing. Ni jing lesi, ni jing yong, ni jing bit. Ngiliam no ding ong kumta. Jing snooder. Jing lengkot. Ibishana dali amta. La bishara i jing biet itu piot. I jing biet. Dong ni jing jaing ite ngam kwa long friends bat kini. Dong pi jing lalot ite ngam kwa re ban ya share jing bam ite. La liam no? La ya bishara mi we. Handai Jisu ai ngi di ban bishar nem de ban bishar. No. Dei tang manu ban bishar? Tang blay. But hakawi ka pot la jaba uniu Jehoshaphat ru jaka boon ya dan lang tang bat kita kiba ya keren sepang ublay baju lek kikam ublay o Jehoshaphat la jaha hakawi ka pot haka jing em jong ba ula bakla bola support ya kita bam day ban support ma namar balay gini ki beriu ki keren persya yu ublay dia ublay Israel ublay bashisha. Teo Jehoshaphat ula bakla. Handray ublay pat uiye jo Jehoshaphat. Pite balay ublay uiye jo Jehoshaphat. Haar chronicle lenong ka bakat nyo, kat pra, kat kanday, arpaw. Hang ta fin puli siya pang siem Jehoshaphat. Haga kitab yung yun puli siya pang Jehoshaphat. Ar chronicle. Hay? Ar chronicle lenong ka ba? Kat nyo, kat pra, kat kanday, arpaw, fin siyam syapang uniu siem Jehoshaphat. Handai ublay ulay Jehoshaphat, fite balay na marba uniu Jehoshaphat uyad bay hakalenti kaba ukpa jong ula yad. Ban ngalaong piu Jisu wa nakajat yu? Nakajat Juda. Usim David ru wa nakajat yu? Menta uni usim David ruam. Lada fin pule sepang kata jing hiar pateng ka jong Jisu. Jisu wan hiar pateng do nanu usim yu? Usim David. Usim David udah usim bakat no jong Israel? Kenal? Usim ba? Mano beri usim ningkong do hapo Israel? Usim? Usol. Handray usol jaka bon shakri bay un mani bay ublay jong ulay wat panbani kita ki blay tau. Ya kita ki ksut hang tu. Ya ki baman. Bat ublay ula penlong sim no hajaka jong usol inu ya David. Uparu tu udan saya Egypt kan? Uparu udan saya Egypt. Handray usim David ula de usim jong ka Israel. Usim baar. Handai hadian kata pateng lawan hiat pamenta uni usim Jehoshaphat. Baru blay ulai Jehoshaphat balay namar ulayat hakalenti jong kepa jong uyat betek hang tu lepen syam lenti kaba lapen leng bau David ru. Badai patemen jong Dai namar kata habang itip by imay jongi, ipa jongi, ki shakri ya ublay ngiru ngi day nangim day naman shakri ya uta ublay. Dai nong pipi shakri ublay la jong ngati nga wat ublay la jong. Hilem ta? Habang itip by imay ipa jongaru ki shakri ublay baday. Mom day gitu ublay tau kan? Handai ublay ba kumno? Ublay ba? Shisha. Ya no? Ya Jisu habaki shakri kadai yang ngiru kum kikun ban lem no ban shakri ya utau blay. Amen. Kum jo namar Jehoshaphat ru lem tate. Kum ba David ublay wi no mi no David. Uit
Kaktin jong blay ko ong u David am ulong udan ka donut kum mu blay ong donut kum jonga. Mudurpi u iya jo David kata-kata. Te unia Jehoshaphat ru u shakri u ta uju blay. Hanrei la jah ka we kapor baki siem Moab siem Ammon baki ta ki nong Ammon am klaya wan bania hiar thma. Hagapor man shwa ngangai pi ki bala kham he la le school la shong kham class he pi ju pule history dan history na. Ngangai pi ru fil adane ka subject history but hapo history fi ru fi pule shapangki e kham tam e. Shapangki siem shapangki thma dan benam ki thma. Apa history pun sini pule be shapangkai ki thma. Te gini ki thma ki jure ha ka pojong no ha ka pojong ki siem. Ma ki thma ki jure ha ka pojong no jong ki siem. Tela ja kini ki siem am kila wan ban hiar thma ya u siem ayu siem Jehoshaphat. Hanrei u Jehoshaphat. Habadan manu ba wan ban ong ngan wan ban yele bat pi ban wan ye sho pilem no. Gi pen kren ni la dia. Pen kre am kitu ki siem lele. Haba yele thma de ke. Da ka bom. Pan hap bom. Apa history pula ni pen hap ki atomic bomb, ki nuclear bomb. Handai kata dai dang tau mentah. Ki missile ki le thma. Handai ka por mun syam padan ki nuclear bomb, ki atomic bomb, padan ki nuclear bomb, ki le thma de kai. Da ka wat sword nang ta de kai. Armor sulai. Sulai. Padan sulai. Kiai Krishna kiai gitu ki tiar ya le. Daki bow and arrow syong itu bow and arrow. Syong ki khnam renti nang ta daka wat daki ki kat baki nang ta du sum de kita kia le. Handai fitem usem Jehoshaphat balengo ba penas ngolungo ba uni usem jaka bon pun kre kita ki tiar mo ki wat ki renti ki khnam lani ki bom mo la da dan bom. Andai Jehoshaphat klan pun kre kita ki baro wong kum no fitem ki bre jongu wong ki led charging it but duai wong kum no ki led charging it but duai. Ngila try ban job kita matang na kabashu charging it but duai. Dan kami yu ban let thma ban yesho. Ban job. Dan kam ka wat ne dan kam jing duai ne. Ngi balate be kakhtien de man tangi ang dan kam jing duai. Along smart Hanrei ha ka porman sha ki sim ha ba ong ban ye le thma ban ya yar thma ban ye le bar ki nong shun ki dan kam ban pan kre da ki daki wat mo ani daki khnam ki renti da kita ki sum. Hanrei bas ngolong Jehoshaphat ong dan kam kita ki baro fite balai namala dan uway ubala wan ban ong Jehoshaphat ong wanum syap ting na badai ublay uban ya le ya kanika thma na kabanta jongi. Manu ban ya le kata thma? Manu? Blay. Shibut dan te manu hapo kelas jong pi dan ba ong ya pi ban challenge ong langan sa shwan ya sho pi. Saap ya ngan sa wan ya sho. Handai pi pa pim le ban ya sho pi le ya thu ya nu. Pila ya tu ino? Pila ya tu ino? Pila ya tu ipa? Da pila ya tu ipa lem no. Nang sya ka sya me? Da wan syo? Nam ta? Shubo pila ya tu ipa pa dia? Yang fite papa da ni we kana ma pa klas nga mo ban ya syo nga. La ni da ni we kana ko ban ya syo nga. Pi om no, da pila ya tu ipa pa no no papa. Yang am le da. La da wan tu kana sya be, ban sya be ki ngap. Au mat kura mat syo. Lem ta? Inum le am kum ta? Te ublay jongi ru dewai. Ngijuk ang ru habangi duai kupa jongi ubaha beneng. Ublay jongi ude ruai papa jongi. Dewai papa. Te habala dan menu ba shoni ngi bangi le yathui papa jongi ubaha beneng un leyo.
how to nung ya le nam ta jongi hoi ne o yang uni le am kum ta ka ja hakata kathma bakila ya one man challenge ya Jehoshaphat ba uni ubriolo ong Jehoshaphat dan kaman pen kre ki tiar ya le thma handai don kam ta man lem nu shong ban duai pijep ka kting ka jong blai ko ong am uni saitan am usyo ne ya nu usyo ne blai ulane man ya le baru blai em am baru blai tu latem nganum la ban ya le namar manu baklan saitan no blai ne blai te handai ni saitan padam one ban challenge pat ya nu ya blai lengba da ka ba pen sitam ya nu ya ki breu blai la thau ya nu ya ngi ki breu te ha ba blai la thau ngi ki breu blai e nu isi ne ngi e jam ngi te unong shun jongi ba isi pat dei manu ngi manu ba isi ngi pidi bu saitan dei bo isi ngi hende isi ya nu namar bo yeshua ya nu ya blai bat dei namar kata uong ya blai te ngam la ngan len ban pen sitom ya nu ya ki breu handai hang ni yo ka jing hikai lang ba Jehoshaphat bangila ban job ya ki e hajing em dei lang ba ka e lang ba ka jing duai amen kanungut apa deng jong pi ong mes fitep dan ki khna ki shon ya ngala jios ngo ki kren sneu shpang jonga ki kren shon ya ajudan dei ba ki kren sneu shpang jong pi la ne ki kren kanu khtim bam dei te habad dan kum kita ngi hablem no ngi di bani shoy ki an bat benar rendang badang bali ba kren shpang jong akum ta dan ke ngi di bani am ta bangiru pikiran pi tok shpang jong ngarungan tok shpang jong pi pikiran sneu shpang jong ngarungan kren sneu shpang jong pi ngilam ta ngilam ta bat na shnyut pajut bi bali ba kren sneu shpang jong ngilam ta ngim le am handai ngi haban le am no kakting ka jong bleu Jisu hikai ngi baya ki nong shon ngi de pen am no pidan kamban ye ki nong shon jong pi bat duai na ka banta kita ki bale sneu ya pi Jisu hikai kum no duai ya no duai na ka banta kita ki bale sneu ya pi bat ban e do ya no ya ki nong shon jongi am namar ladangi ya sho para breu hi ladangi kren sneu para breu hi ni kren sneu ya no come on ladangi ya sho para breu hi ladangi kren sneu shapang ki breu hi ngi kren sneu shapang jong no shapang blai hi namar manu bala thau ngi ki breu baro dei blai am dei blai dei kan mau ka jing ja hakapo jong Jehoshaphat ba ula shong ban duai uklam pen kre da ki tiar ban ya le thma bar blai hakabakut pitharai Jehoshaphat uram no job ne job balai Jehoshaphat job namar manu ba ya le nam ta jong blai good manu ba ya le nam ta jong blai manu ba ya le thma nam ta jong ki breu very good ni dala di am ngimla te Jehoshaphat ong ngimla ngadala di nganum la wala danga de usiem wala danga dan kini ki breu kan niam dan kan ki sipai nganum la ban job lemda ublai uyale na ka banta jongi kan mau ha ka gm ka jong piru ki khna baro nga kwa pin snap bai ka ne kan mau ha ka gm ka jong pm pin ya kendo ki babun ki e kat ba pidang he kin dan ki ba kran sneu jpang jong pi le se dan ru ba thmus ni nam ta jong pi hanrei ha ba dan kumta wadum ya le keliang hanrei shong bat duai pentip shanu shau blay very good tingi leban ai ngo you try gani ga por leban duai okay so everyone join your hands close your eyes ikwa ba piru ha gani ga por leban duai lang bat ngi pnya snok ti lam bat ngi
บัดกันเมาบันเป็นเต็มชาอุทรายหาบพิดอนชาประเด็งกะจิงเตียงและนี่กะจิงเสียร์นะบะอุทรายอุเดยอุน้องยาเละนะกะบันตาจังงี้ Okay, close your eyes everyone. Ngile ban duai ha kaniga poingin ong try Jisu. Nga ai ngo yeme. Ya ka ktien. Ba me hikaya nga. Try. Usim Jehoshaphat. Ulalong. Ubala shep tieng yeme. Ubala wad. Ya ka khmat jong me. Shim la dem. Hapo. Jong nu. Lemne. Hauta ublay bal. Ubalong. Ubaman. Try. Ngidway. Hakaniga poru. Bashangi atry. Kakmat jong me. Kan pai. Try Jisu. Halagasngi. Nginang. Ban em. Kajing em. Kabapen ko ngu. Hakiktin. Jong me baro. Try ngin shem. Kajing yada. Jong me. Hajing em jongi. Na uta. Unong shun. Ubalong. Usoitan. Try. Medan bor. Ban pelat yengi. Na kabasnew. Baro. Try. Tuai. Kadonut jongi. Kamen jongi. Badaka boru. Daka jingmu jing perkat. Nginang. Ban wad yame. Ban leru. Yakat kabala tho. Haka ktien jong me. Try ko pa. Ni aingu yame. Ba me le. Na kabanta jonga. But I try. Ka jing job ru. Me I hangi baro. Kerku atry. Ki kon jong me. Hakaniga por. Ki badon. Hakaniga jaka. Lem kumju. Ya baro. Ki basngap. Hakaniga por. Ki rukin shem. Ya ka jing bha. Bad ka jing isnay. Jong me. Hala karta. Ka jing em jong ki. Hakarteng o Jisu, ngidway, daga ba aingo, amen. Ingay hakaniga po try kur kuipi, but dang yay long ki ba shedhem ya ka ban shakri o try, na bakan mau o Jehoshaphat ula shem ya ka jing shem ngobha na ublay. Balay, wala da ula baklaru o try shim la ino yu. Kaway ka daw ka day na marba, o Jehoshaphat, Ukam shem lakan ria nakataka jingay ka jong u hautau blay uba shisha. Piru finayay long kumta dang yo pi ya ka jingay hautray. Mal pi dang yay leru ya ka kting ka jong u blay ha ka jingay ka jong pi. Ada don ru ha ka niga po na padeng jong pi giba don ha ka jingpang ka jing shitom. Utray un legi kamba ha ka met ka jong pi un pen kya pi. Na baga kting ka jong blay ko ong dailing ba ka jing yang snam jong u la long ki ba yo kya pin kam kanti ya kata ka jing pen kya ka jong utray ha ka met ka jong pi kumbangi pen bana ba u blay jungi u day u Jehovah Rafa ka mut u blay u ba pen kya te utray na yakar kui pi da ya don rung kat lambat pi ka jing ye ka jong utray ba ka jing suk ka jong u kan senshar ha ka jing em ka jong pi pidang long ka jing shai hala ka sngi na ka banta ka gospel ka jong utray. Tinang ni baro ngini ong no hado bengin de syampiang pat yaki kumno. Bye. Verse for this week. Ar kuren lenong besan dekat ba hanyo. Daman ngiyat daka jingat daka jing yo i. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil, for thy is the kingdom, the power, and the glory forever.